Haga jinga lakai Indian Super League hapreng ka Hyderabad Persha eka Kerala Blaster. Haba phai shagna ka jinga lakai baro artli Kynhun kia khai ta marshi gol. Haduh bukot ka jinga lakai. Yaga gol jong ka Kerala Blaster leo ban tap tang haka minen ka bah nyeu. Bad yaga shigol jong ka Hyderabad leo ban tap haka minen ka bah sau peusan. Haga jinga lakai UEFA Champion League round 16 second leg hapreng ka lile Persha eka Dortmund. Haba phai shagna ka jinga lakai ka Dortmund ka lakhori ka nam job. Haga nega cingla kai second leg hadin bagalala ban Pynliem ya kalile da ar la kawai bad haga gol aggregate ka Dortmund galala ban Pynliem da laila ar bad ya kini ki ar gol jonga Dortmund la ya ban tap haga minin ka basan peu sau bad haga minin ka ban riu peu san bad leng baga nega cing job ka Dortmund galaya ban rong sya ka quarter final bad ga dei ka Kynhun ka ba ar na Bundesliga ban ya rong quarter final menta ka samai bad kan ya khun Persha ika Barcelona haga quarter final. Haga jinga lakai hapreng ka Kynhun lekai goalkeeper ka Argentina ka Aston Villa Persha eka Club Brugge. Haga nega jinga lakai ka Aston Villa kadang peteng ban khori kan am job hadin bagalala ban Pynliem eka Club Brugge da laila not haga nega jinga lakai second leg bar gumjuro kalala ban Pynliem haga goal aggregate hadun riu lakawai. Bar ya gini ki lai goal jong ka Aston Villa haga nega jinga lakai leo ban tap ar goal leng bau Marco Asensio ubreu player substitute haga minit ka basan peu ban riu pewai. Bad shigo leo ban tap leng bau Madsen haga minit ka basan penyau bad leng baga nega cing job ka Aston Villa ka leo ban rung sya ka quarter final bad gani khun Persha eka PSG haga cing lekai quarter final. Haga cing lekai hapreng ka Arsenal Persha eka PSV haba phai shagna ka cing lekai pro artli ki Kynhun ki khai ta mar ar gol adu bukot ka cing lekai Henry Day haga gol aggregate ka Arsenal kala khori ka nam job hadin magalala ban Pynliem ya ka PSV hadu khentai lalai baleng baga nega cing job ka Arsenal kala yo ban rong sya ka quarter final bad ga dei ro ka Kynhun ka ba ar na Premier League yo rong sya ka quarter final jong ka jinga lekai Champion League benta ka samoi. Hagoi par ka jinga lekai Champion League second leg ka bakham itanan apreng ka Atletico Madrid Persha eka Real Madrid aga ba ka Real Madrid ka tamlupa ka gol aggregate ar la kawai. Haba phai shagna ka jinga lekai ka Atletico Madrid kalayo ban khi jar nengkong tang Maria sedang ka jinga lekai kata tang haki ar penyau second leng bau Connor bar kani ka dei ru ka gol penia khaj ha ka gol aggregate bad dei lemang ka shigol dan shu ki bala ban khi jar hadu bukot ka kela step bad kumju ru hadu bukot ka khendai per minute wadla ka Real Madrid kalayo ya ka penalti ha ka minute ka bah nyau peu Henry Vinicius Junior klem la ban penrung ia kani ka penalti balaha ban ra sya ka extra time ka balai per minute Henry hagini ki live per minute ro amdon ki bala ban tap ya ka gol pentam badai ha ka penalti shootout ka Atletico Madrid kalamat ya ka namrem hadin bagala Shah Pynliem Hakhmat ka Real Madrid da saula ar badleng bagani ka cing job ka Real Madrid kalayo ban rong sya ka quarter final badgani khun Persha ka Arsenal ha ka cing lekai quarter final.